Kajing im jungi kasuk kamen bah dap tangki jing song ha sudah dan wa iyan dan wa susuyan titang mga bawa nasu ya kata Pila benar tadi ni nga. Hindi kajing iki jongai pi kanum kala. Berkanum don ke iki ru kabala berpenyaklan. Ya pi de kajing iki jonga. Ngadap de kajing sku yu blay ru ban pentip shapi bah khat saw khat san joni benai agas. Ngin wan ban peni ya kaplim karam hakli riat west. Ban ngangai pin wan sing de jaka don preng jofi filas yu asngo ni ka film men pi klempat wan pet. One knock, one saki daladi, one man snap daladi, yo ihi daladi. Pangangai utrai un kerku ya pi. Kapor pun i kalong katwe beje, si beje steng saw beje, berkum juru aga por jamit nreu shpoa. Hagi asni ka Friday bat ke Saturday. Sngi tok ding si sajan. Baga jaga kan long hapo Cleariat Community Hall West. Ngai tran kerku ipi ngen sekindo ekti gisni pentip lang isagi perlok ki jong piru baka plim karam kawan hapo Cleariat. Tran kerku ipi ngen sekindo ekti gisni kubleshibun. Amen. Yero itrai pi baro ki break jong try. Itrai u ya pi pat hakani gasni ni bias mo bhab ya pi sai sen pat cha ktien ga jong try. Ba ingai na ka por pi ma jing kerku. Ba ngi ishisha ba pilong ki break ba sherham. Hagak tinggal jong try, but pi long route ki bapen ko ngo ila di hak tinggal jong try. Ba inget pinang long shisha kita ki ba shakri yo blay ki ba ko ngo, but ki ba long smart route hagak tinggal jong blay. But inget route try dong a shisho happy ya ka jing pen shai ka jing shampang na hak tinggal jong try lang ba ki shakri ki jong try ki ba dong kat lam bat ni. Nang ni na partner ni wan lam shapi ka tinggal jong blay, but long shisha kata ka jing hikai ka jing sneng ka jing mentoy nam ta jong i we ka ba yo sngo ya ka. But kam ta me ko ba uji su om anyo kita kan ki ba shampang lani kita ki ba start ki ba yo sngo ka tien but ki ba le ru ya kata ka jo. Ingai utrai na ya body pi da per body pi but ai pas clear pi ban penlong shisha pi kita ki nong le jong ka tien ka jong blay tang ki nong sngo. Aga diga por ngai ko blay sa isen pa di pi baro ki ba paru iki jingkli ki jong pi nang bigin yo par aga diga por leng ba ki shakri ki jong utrai ban yo ban len ban sngo thu ban ngam jel leu ban shampang ya ka ktien ka jong utrai ka khubora yu udan ya ka ban keren hanga bar hengilang wei pi wei Tiang sngo ba haga diga por you try Jesus Christ ban ka lam ban yo mensim ko jong try ban ai shai ka ta ka jing pen shai u ba long shout tau no hikai ba janai but kumjuru ki shakri ki jong fra ban ka lam bat ni haga diga por I pastor bante I pastor fair I pastor molong lam kumju I pastor rang kublei shubon ka jingran ka jong pi haga diga por nga ngai da shisha kan long ka jing kar khu ba ka jing man toy nam ta juni I we ka bangi sha skor ka ktien ka jong utrai yo bona preng jong pi pila pha shisha ki ni ki jing kli ka ba yadei ba ka subject but shwabingin poi hangta but shwabangan ni ban ai ki ni ki jing kli shi ki shakri ki jong utrai anget pinsha skor snap hai ka ni hadu ko bakut jongan ni ka jingkran baro makan long shisha ka jingkar khu nam ta jong pi we na mar ka ni shisha ka dei ka jingmayan ka bakra tinganget pinyo ban shampang ka e kata ka jingmayan ka bakra ka ba upol tho shau Timothy ha ka lenong ka ba lai ka de khot ka ba khat saw hadu khan real ha ka di ka shiti upol ukran kumni uong yakini ki e ru nga tho hami langa kerman ban wan shen hami hanre ladanga tut ba mentep kumno ki breu ki dei ban le yaladi haka ying ublay kabalong kabalang jong ublay ubain ka rigid bat kanongrem ka jing shisha bat klam ka jing yasad ka bakraw ka jing mayan ka jong kanyam blay utaw balapaw haka do balaksan ha umensim bala yoi daki angel bala yalap hapdeki gentle bala nget ha ka perthai bala pediang haneng ha ka buram kini kikentian ba upol wa tho sha ultimately but ki jingkli ru na bala apoi na pi shakri ki jong try ha ka ni ga por ki ba bon mana pede jong pi dan sha ka ni ga jing sngo kya le se le ni ga ta ka jingkli happy way pi ban ong bale ada ujisu
haba ula awan ban hikai ban pen I kata ka lenti syau syabneng kata ka hima ka jong u balai pat hang ni haperthei ki buon palat ke engan sim kini kentien ka bala ong nang ni ru ka ba kran chapang ka balang ka ba kran chapang ka niam lesi ngidang don ya kata ka jing sngo thu bakla lani ngim pada sngo thu bha ki ki jingmut jong kini ki kentien na ba don na preng jong pi bala pai ka ni ka jingkli ba pilo ong balik ki kristan ki kenria ya kanyam kata nakaway ka balang siya kaway pat kadi ka jingkli pasor la wan na ki babun pa ki ju ki jingkli ka baya sabem ngan ai kaway hadin kaway hakani ka por handi shopping in le se ban snow thu ka jubab jong ani ka jingkli nga try na ka banta ka jingman toy na jong pi hi ki baya snam hakani ka por ba pia pen ban snow thu nga try le se la da pila ban batay mo ke ka jingya per hotu kadi ka ju ne ka don ka jingya per ha bado ong kadi ka kentien balang bat kanyam Kembali sibuan kongros, kembali sibuan ya pir kinong sengap ane kapor. Tegat kum ke jing stu jonga ka longom ne. Ngidan sibuan bagi jingkeli ha ka bayadai ka bagan jaman siem. Tambah ke eke bagan jaman siem em ka yesriem bah bat kata ka jing im ka bagan jadok. Te lada ngi don jingkeli ya ka bagan jaman siem ngasngau bangi deban ai da ka example ne da kata ka nuksa ka bagan jadok. For example, mau ka nuksa ka long kumbau Jisu kren pang ka jing kapat yau Nicodemus. Uai ka nuksa ka bakin jado iya ka ne ka jubahap ka bakin jaman siem. Hado mau Nicodemus umla aban snow thu iya kata ka bakin jaman siem ka bau Jisu kren ta ka bau ai da kata ka nuksa ka bakin jado. Kalau kumjo ka ni ka poru kata ka di ka jingkli ka bakin jaman siem. Rengangat ka jubahap kalong bet simple da ka bakin jado. Kenang bagi nang la aban snow thu kamshai isu ya kata ka jingkeli. Kejubab kalong mai tangkum ni kawai. Hagapor bangi dang red kidi ki kmi ki kpa jongi ki babu skol yangi. Bat kamdai kamon ke jongi bangin ong bu hakata hang tan mal ngim tip. Tadeng tangi lek dak lek skol tu. Lada dai kumbu ngisya abi haka jing penyat jongi kmi ki kpa. Te lada pas matrik tekamut mo saka kala 11 12 lane dan ki balik senon to 11 12 dadap nang to ki lek saka degree dadap nang to ki lek saka masters fi hagapor bedang ret ki dai bet ki kimi ki pa ki ba decide ya ka jingle school jong ki kon re anda ba ki la pas ki kon da ki la san em dai maki ki bajet ha tadeng ta ha ka baken jaman siem ru kalong kum ta ai ngu yu blai bala kha yin kristan ai ngu yu blai bla bu ya pi ka tu ka balang te ka de ka tang sngo bi tang ni ka wei lada ka tu ka balang ka hikai kum to kam de ban chu shong sa tang hai tu ngom ong e ka balang ndri ka ta ka jing skri lada ka sa tang ka level ka tu ka de ya pi ru ban sim ka rai pat mo rufis tu ban kam san shu shu ka de pat pangin lek shaga wei pat ka ba kam snu tu balada ngila kam stu nang tar ngila sa ka wei pa ka level mo masters degree ngila ban lek ru sa ka doctoral degree ru taka shong ha kamon ke jongi ya kata kan mau ni ka wei ka jing shakri ka balang ka David ka jaka ya ka ba pensan ya kata ka bagan jam sim ke jongi pag de kita ngamong e banginum can snap ya ka balang re ka balang hi ka jing shisha ka de ka don mo kata ka visible church but invisible church kata ka balang ka bai i ka balang ka bam yu i ka balang ka bam yu i dei mangi hi mo ngilong mangi kita kabalang kapami i takade kata mangi kabalang kiba nyo ega jingrong no makasapoi ka por ya kaba kandan ru kata ka jingkentiu kurim apa deng kabalang berukun lang berat jong blai kamut kamdei kanu kabalang dei mangi kibadan jinga dei sisha bat uji sukres ta kabalang ka i pakade kata mo ngi ni church beper ta kata kalong ha kabaken jado re kabakam kong san e kadei ha kabaken jam sim ngidan em ka jinga dei kaba shisha bat kaba janai kaba jan bat kata ka jinga dai kaba bitna ate kumba Jisu ang along mau ding so wan filong kitenat tadeng ta hangis no em ha uken ta ka kata telada isu ang wi musu sno tang ha kabalang ladang ngim sai so pa trai ta kalong len ai ta kata kat bangin ang suthu tadeng ta kamdan jing per kata bangin bangin lek na kawai ka college nena kawai ka school
te kam dei ru ka pop dan ki bri stu paklai kita ki ong ba kilim niam la ne kilim balang ka ba kham e ka long la kilim yu jisu kan bangi kilim ni ka tien ka jong kan tela dang ni ya na ko degree na ko level tela yu ka tang sngo ka tamo ngiru ngilom ta shbu la da ngi su tho e ka wei ba dan ki bri wan just sang ba ngi din tu kimi no nangi ong tu le si kilet na ko wei pat ka level mo ile se ngem ju dan jing sngo ka ta la da ki wan ru bes la da ki late ru bes ta kita ngem dei bandan ka jing sngo amar ngilong hospital ngilong kum kata ke school ya ka bang kat bala ing hikai kum hospital kat bala ing in sumar ta kita ka syong pa ta ki bri ken mo ta kita don pedeng joki ki dan ke hospital ki train asnan to hospital mo ta kita long kuma fi wara pasor ya kata bukan zaman sim ru syak bukan jado kata ga nuksa ka ba long ka ba pau te bangila ban su tho ba kuma ki ong ba bale ki mi ki balang hadu kan ne ngila ban wara ru syak ai ba fi nuksa mentan beli ki school ki mi hadu kan ne beli ki hospital ki mi hadu kan ne belimbu betang wi hospital ne belimbu betang wi ka school fi hospital ni mental ada pang em jupet da ka jong no yang di jong Katolik ne Presbyterian ne de jong Hindu ne de jong Muslim ne ngempet ya kata tang ban yok khiam ngilet bet te ya ka bakan jaman sim pa em teng ngi tho te war kata pat ka de ke jong trai te ka bomot kumlo kata mo mar ngilet ka ju itu syllabus ta shulong no ka compare gen ke syllabus ka tu ka lower degree ka tu higher degree tu mo ta ka de tengah snow tak kino hikai. no ikai lagi per kinok sumaru kata lain hospital ru kinok sumar ki doktor ki ba kham tibet ne ki doktor ki ba kham biang ki don lagi jong Dan ki specialist entah mo lagi jong ki doktor mo. tengah kita lada ka baken jado ngim jupet ka school jong no ne ha ka baken jado ngim jupet ka hospital jong no tang ban yo jing nang jing start ne tang ban yo ga jing ko jing kia ngi ka let takan otam num takam siam teng ngilet ke hospital ke bam sumar mdon doktor mdon nurse ru dawai ru itu itawar ba ai gum no ru mo ngi songsa be kata hospital temiap yam mo hane kata ke school ru mo ka ba day to day ke school in re noi kai teng pep teng wan teng pa ikai hopion teng pa ikai tu cleaner te longum dagan mo tadi pa ikai bin tu tunong sar plaro ikai tunong sa pengkenaro ikai ten chano mo insan gum no ta kata te ngashu example kenya kata mo kalau pastor kani ka balang na marki babun haki don kani ka wrong idea la misconception ma ki ba ong ba how to ka balang ka David only an institution namar bun haki ya khat be ka religious institution kata bisna do breu kata mne bisna do trai namar kat kum ka ktim ka jong ublai pat ke kata ka balang de manu nani ke kata ka balang teng itu bakla ka strat ang daktin parang teng ka church kala ka monument de ha jaka ban long ka movement kata the church is a movement, it is not a monument teng yang kaniri ka balang la teng tu la penyang tu katu di tang ka jing te katu kala monument kutrau kelambu yangi bangin don bangin sna ya ka monument andai ubu yangi on kilet ke perthai ban yalap ya ka gospel ka ka movement de ya ka ba ki brio ki yo utrai ta ka tangim shong haju ngilet sto ki bedan hayo ru ki yalap yu jisu ki bedan haskol na ki bedan ka jakatrai baper te ki yalap yu Jesus Christ badeng ta ka tu ka ding jong blai ka ya sto ki dei ki yo lang ka ding jong trai badeng ta ka wan ra ka transformation ka jing pen kala la ka dei ha ka long yeng ka long sem ne ka dei ha ka im lang ka sa lang ne wat ha ka jelahi borok ka we ta ka dei ka tau trai kwa yangi bangin shu sakut bagi saukan ro jong ki yeng mani kwa yangi ban mi nang ta ban long ka jing ku siya kita jaka ka boleh pa yangi ne sta jaka bo bangi don boleh shubun pastor ya ka juk masya nganget pila bas ngau tu akan ka porna madon ru ki bakli mo ki ong dan hang ni indi ru bakli kan ye klam da shim ka kerteng yong bale ki balang ki apat nama don hang ni bakli pa sa dei wei pa yong ngayo sngo ba pastor yong bangin ko ngu i ka htien ka bawan na uji su baro han re tangkane pat mo I shim na ka gospel kat kum Mattheus lenong ka bakhan ru khat pra ju shim hai ka ni ga dukhat ha bakran pangka balang badi yong
ngit lada nginya puli mo lada nginya puli na kanika record hang ni ka jingkli jong i pari yong ba wat uji suru hang ni uong ngante ya ka balang klamshim lo ong ya ki balang kata ka diga jingkli ka jong i de balai pangi don kini kat ni teli hagaktin pareng mong jong aktin ong yong ki denominations Fi uji su kalau mante ban sina balang. Uji su wan ban sina ya ka balang. Ka balong ka ba it ke jong u. Tagada kita don ki briu ki bam it you try. Te kum no ni snok lang bat ki. Mo. Tadeng ta ju ong katin pareng birds of the same feather they flock together. Tadeng ta la da ngingim sutu. Bangim ya hap te kum no ngin ya jingilang kum no ngin ya herlang. Tagada kita ki baken jado ki don. Bagi don ki bagen jaman sim. Tadeng tangi haban sutu pa ublay lo aingi ya kata ka men sim bangin la ban bishar te. Tadeng ta ka ktin ke jong blay ka ong la dangi pulien na ka stige ban kong. Ki koren gini ka lanong ka ba ar de kot ka ba khat sao. Angan pulie gini ka por ka de kot ka ba khat san bat khat riu ru ka ong kom ne. Henry ubreu bagen jado pediang ye ki ki jong men sim ublay. Markilong ke jing biet hau. Barumla iru ban itu yaki naba da kabakin jaman sim bala bishar yaki. Henry uta ubakin jaman sim ubishar yaki ki baro. Henry u amdan ba bishar namaru batip yaki jingmut utrai baun hikaya Henry ngingi dan ka jingmut ukresken. Tadeng tang ubleu aingi ya kata kabakin jaman sim bangila ban disan ta ban sutu. Te lada ka long tam de ba pendram ino kan long ta te long habang isu tu wakatin jo blai ong tangi persang bikin men penjanai ladi te dan pergi beri ki mokwa ban ya bot lang seta te ngin lek ko mo te kata long himla araban syia compromise lang pat kata te isu tu wakatin jong blai fi hakatin jong blai ka long bi progressive kalong ka ya te kumta teng tengum ki klung im da sung tu ba Henry on dangi la sung tu te kata ki ngim sa te ka jo ka level ta kada upol kuran bahaya kata mo ka siti jong uru saki Ephesus mau ong kini kalau nong ka ba sao mo hang to kini ka khot ka ba khat lai khat sao wong kum ta te wong ba tan onda ngin poi baro saka jinglong ka wei jong ka jingat bat ka jong ka jing tip ya ukun ublai hadu ka jinglong rang ba hadu ka jing thau karenyeng ka jing dap ukres pi ka kata long ka dei ba ong pi ka ju te don ki ba don ka to level don ki to belong ko level ngong pi ki school ki per ma bat ki don ki jing puler ki ba per te ding ta kawan mi ka ju men nei te ding ta te long bolong ka school ki bon ba ki school ki bon ba ki degree ba per te ngi su tu ngi jet ke hang no bangin lek mo ta kata bat ngim dan si kang iru kata lada ki wine store ki mi kan ni dan ba opos ma tele salai lada don kita ki jing sakri ba per nang bas ken don gini ki jing sakri la si ki bamla ban rit chatai te boleh usai no ada kitai mongir ngim la ban lek cha baro ban don lu cha ki jaka baro te lada mi yang tu ki wai ki ba ya hap bas la ki mi nangir ki seng no stu very good dan mi bas kata mongir la dingim la ban stu dia men long betang tak kawai pat ya ka ba ngia ban sutu ba habangi syakri gi beri ki dia ben pediang si sayu Jesus ki dia ben tip ya ka ketien ki dia ben dap men sim bagi dia ben long ki beri ki ba sai so ki ma ka jong blai tading ta la shu long kristan klem sai so te utram skli jingkli hadien balai marga babel te kren ni kata ba try I we son talent we are talent we are talent telah rayo istalen dalam le itu syakli jikli ta jenjaran tadi kita ngihapan long beki basai so tadi kita long kimat mi ken stu tambah ka ba kongsan au Jesus kadai ban sai so Abumut as long as bakia ki yat kat kung kakhtien ka jong ublay kumenta menginang ni lai ban reach out cha adu seperti yo tang me kaliaro ani jenjar mi terlagi mi stu tabiang kan ni don kaman mi susu ki balang baper kenang ba badan da kaju ka vision badan da kaju ka mensim jong blai bani kai ka ting jong blai ban reach out kum sha asam ban reach out tahan not isru
dan kaman mi ki balang baper ban li reach out kita ki jait ban riur baper kan tapi ko mangi khasi ban ong ban ya lap ki dekhar ki don la ka jong ka culture to teng kalong ta ki kin kam pediang ki beri jong ki nang to da mi ka balang tu ki very good ta kam le tang ba ki de ban yo ek jing penem kan ki ban yo ya ka jing shisha ta ban shakri ru trai Muhammad sim ka jing shisha kam de ta ki niam ki ro kam thaj ju su kaniam gor kam ga ju iska ju thaj kalong bi ka ju iska ju kaniam gor kam ju ka ju kam dan jing per kam dan jing kala ka sulong ang pendap program na Jadi kita pasal nama kita bun hang mentah ki kepertai baru kau emang kengai bahai kan ni ke konsep ke boong all roads leads to Rome. But kiki ong ba mnei le kam compare pi wan kan niam ayu hanrei baru ka dei hiba mo ba yalam ba shao tau black. Hani ki habas ngoto nama bun bah ka bas ngosi ru pasal ha brai kran ha pring jongi pi para kristan ru tian. Ngia kli pi niam ayu. Ma ti kendat nak banta ka jing mentoi nam ta jong pi kadon kan ni ka wi ka jing keliru bawan yong ujisu la wan ban pen em ya ki breu da ka ba hikai laisnem bat ula seng ya ka balang ba shem yang ma thayas kan breu khat pra ila batai moi kata badi yong banelam shabeneng lengba jong u handai balai pat ki kentat ki breu ki kentat lengba jong u bat ki let lengba jong u Luther John Knox, John Smith, Henry VIII, unong penyak beriu besar kai. Balikin kongo ika Bible bat kongo iki nong yalap baklapan ban. Dia let's say pasal mo, let's say ada na pernah jom pi keli pi ong ngam itu ngam tip manu kita tahu Luther, John Knox, John Smith, Henry VIII. Lap pasal ban batai kan dia halor jom kini kidi manu. Lada keli ya kata ka jing keli am. Balai mi Luther ba mi Pitarai ba ucumi ila kami umtu daga borksut mah. Lada ublay umiadai Luther, tekamut undang lagi emi. Kita kimut man peniap te, yu Luther, ten ong kumnu pat. Kita makiru peniap yu John Huss, kitang laga ding. Tegim madera kita. Te babuan kum kita, tamlong kay man ong lut. Tagaday kata long da kado wi kati ta sautri simpria ki kado ila dia. Kadai kata. Baka jingkali kalong ru mo ha ka por ba peniap uji su dei mano kita nakahima ki kala balang madian tak pai kinya katar mo Phi da poi biang men ya Indian. Phi ka khang ni kan taksi ka jinga kran ka de niam ka balang. Kanma uji su klaman sa perthai ka ban seng ka niam kristan. Uklam ong ye kisamran mesiam la de niam kristan. Kili yalap ya kan niam kristan. Bat uklam shem lawan ban yalap ya kan niam. Jiuru. Handrai uang awan to fulfill man pendep ya ka ai baka testament berim ka ong. Ya kata ka bapan, kata katkum, kata ka an ka jong Moses. Mo. Uwan man pendep ya kata. But haba ulalik no kisran ki yalap baka jingpenem kadai haka kerteng ke jong Jisu. Bat kadai hapo Antioch kidama kila ui bakila khamya bon kila khot kini kidai ki Kristan. Hadin pat kasam banong ki ong kani hadin ke sawan kani ke kentin religion. Mo. Hanrei ka religion bat ka church ka per bak labak ka da ong ka church bet kadai ka kurim ke jong Kris. But da ong ka church kamut ka building kamut ka kerteng church kamut de banga mo phi ki bangai hau Jisu. Dei tang balakam de Kristan uta ubangai ya ka jingyap ka jingtep bat ka jingmi pat bat usuthu ya ka jingkha arsin jong ka jingem jong. Bat hadin jong kata kami pat belai ka don ka division la ni ka jingyap pat hapo ka church. Fi la ki ong kani kam dei la dei no belai. La fi pait le ka kam apostol ka jingyap pat sudah. Bat upol bat Barnabas ria pat tang namar ba upol umkwa banyalam yo tau Yohanes. Ba namar balai une uladap I no yaki hapo Pamfilia tu wong nangkam banyalam une. Ba wong amkwa banyalam yalam lu Silas. Ba hang ni kini arngot kleapat. Nang ta fi dapet kaladon ketuk Council of Jerusalem. Namar kadon ke jing isrut padang Paul bat
Petros kadu kidi syong mane penbet ya kata. Fi vida ong baik kam fi kani gade ke way pat la bangin ya per. Hari ka sunat habang puli kam apostol pat. Kidon ke jinga per jingmut aparen kini bobon. Hari onda bala penbet pat am kia e yue. Henry baro kini ki apostol kidon la ka jong vision. Baro ki apostol ki kelman po India wantong Thomas. Baro apostol kampoi seluruh serum. Ki kampoi lot baro serum poi dong Paul Petros kumta. Fi ngihap ban sung tho la bangin don la ki jong hari tanggawai ke jinget ke dekat kum ka tin jong blai. Mo la ong ke denomination menta bawan mo. Fi hangka kawan pat ke jinget ke jong ki gidon bun ba ki Methodist kumta terter mo de keren mo. Bun ba hande pinda pet ya ke jinget ken. Lada kadon kanu ke kunhon ngala ban ong fi ngan ong church ngan kanu ke kunhon. Kawan rano ya ke doctrine jong lede ban ya ke batho ka tin ke jong blai hangta tengi haban dapat bah. Namar belai ke supreme authority ke badan haga kunhon ke kunhon ke David ke tin ke jong belai. Bat lada kam dai kini ke tin ke jong belai pi warra pila bandon ki apostle creed kita terter pila ban ai henrei pat pidon pat so de ki way pat ki doctrine ki balait no na ke tin ke jong belai tata ke dai ke jing ma balat. But haga por ki apostle ki aper kadon ke jing aper ki wan mani kendo bani keren. Ka bementa kalong kumne ki kedhon menta nganum shimi ka kertang namang ofi ka church kam thau ke building na ka thau ke bebele ki ai kertang church kam iwe ki be one ke don bat baro ki ong be ke ngide ke met jong ukres ki ong ke de ke jing kendo jong ka balang ka met but hagani ke jing kendo mentaro kum ki para church ki don ba ka jing aper hatang ka we ngimi wan ha ka ju kan san ben ya keren beling ya aper namar belai la bangan ong wat ju sangap uteu pastor de besnio wat sangap uteu de besnio hanre om peni pat nei besnio peni namar belai uyang persya ya ka jingi kai jong ka balang jongi hap kali gen katu ka jingi kai jong ka balang jong pipi yo na kan ni ka bible na yo na ka we pat ka kot na kata ka de ka jingi kali but dei namar kata kani ka de ke ke jingi per hoi kadon pat ka debate kabai dei na ka tin ka jong ka bangim su ngi haban ni chong ngi haban ni keren ngi haban ni ti jelio bat kum ta terter kum bala kali menta ya kita baru lagi khot baik church father mo ki dei gi wei na ki ba la seng ya kan kan nongrem mo hoi bun sen pe ki dom ya ki namar ki ong ki ki protestan bele ki protest pat kali kan kata ka jing kali kamut ba habang nget yu jisu ngasulong blind faith kan namar dei tau jisu ong ladang ngibut no undong syarai ba matla tengirungin hap lang atleu kan pi haba don ka khmat ki kli gibu ji kli kan pin le ka history pin suthu ke ai baka jia haba keren ni ka history ni hap kan baro omla bang keren tang kindiat bat ban kedau kti hap keren ke ai ke bepelong ya kan ka history bang kalong kum ne badai kum bong pastor menela sedang meno basa na panai ji sufi video le nyang ro ter pin suthu te ke ai ba ka jia pi lada ong baro de kata ki ai kini ke we kerteng ke ba ong Catholic barok ngi de Katolik. Hang ni ba syong mangiru sangut barok di Katolik. Belai ngi ka jingmut jong ka de Universal Church. Hanrei ngam simpat ke kertang nakmat ke ngam dei ngim de Roman Catholic kan. Ngim de Rome kan. Ngi de Catholic handa ngim de Rome kan. Kata de ta jing pe rabi haba ye keren. Hanrei ai bang mangi kamon ngim kedokti ya kanu kunhon. Ai haba ngin de ye keren nam ngin keren be ya ka tin jom. Le ka tau ong mo ontei ya ka balang namar bale hang te onda bangi poino ka jingim ke jongi nang ningin eno nang ni keslak nama hang ni keslak dongin em akat no prapo naren jong kata de jingai e jong bale ka we kesngi ni haban e de nama kata polo hikai po kolesal no balai brai ke baneng om gane ba khando nama kane wa khando pishna ka yeng pi yeng hadin kisimti ki bele phim sa do hang ne bat apa pi poi hakate ke jaka am onum pek piwan na kanu ka kunhon balang. Kadon artli ke jing bishar ka Bible ka ngin haban sung thu hadin bangi ngi leit no nang ni. Ka way ke bema seat of Christ lani kata ka jing syong bishar of Christ but ka way pat ka de ka ket beli bakraw. Kari tang kata bangi haban sung thu kat kum ka jing kai jong ka Bible. But way brew haban yang iway na kita ki jing bishar. Haka bema seat of Christ lani kata ka jing syong bishar of Christ kadai ka kata ka jaka ba bishar ban kentiu yo bangait bo unyo ya ka pangsingat hana dadang ngilait pat saka khet beli ba kraw tata kalong ba ma namar kadai ka jing penrem ka conviction kum kanu on convict yangi kum no
Mo on bread ni nginyatnya kata ka jingyap ka baar ka Bible ka ong. Kata ta ka day. Ngi berana potonet ngamla ban poi sa beneng anong ngade na potonet ai sakmat do. Ublay uang ngamtep pidi na potonet na pidi na no pidon kerteng na ema kitab jingyap. Ngovi ka kerteng baro menta bangi don hot hakapor ji ki apostol kim don kerteng balang ki kerteng senong. Korin de kerteng senong, Galatia de kerteng senong, Rom de kerteng senong, Thessaloni kerteng senong, Kolosai ke de kerteng senong, mo kini di kerteng senong sudah. Ka kham shem ladon ka kerteng balang. Henry nambar menta haki senong pat kimi sekiwe we ki kunhon, tingis dang ban ai ki kerteng ban ito ken ka identity. Kata kadai tang kata handai kam dan ru em kata ka jinge per ban ngi habban sutu kene ka kerteng ka bangi don hande ban identity bangi don ni kene bat ngi don kini ki be don lang bat ngi hoi kambha ban mi na ka we ka balang sa we ka balang ya kata ta kum pastor ngi hab hi ban ni keren mo namar belai kambha lada ublay wi alam ya pi hak to ka balang ka bandon lada pi mi no na ka to ka balang te pi habban bu jingkli Hatu long ne em ban bi na ka balang kata ro kami ta ka jengkeli mo kidon baong makadon ka klim balang klim niam kanyam dengan haban bu na syarut namar kimki kristan kam dei kanyam mo kani kam dei ka religious movement mo kani kam dei kata kani ka dei ka spiritual movement kani ka kenjaman sem bai but hagani ka bangingi don ladang ngasutu pa ka jengi kai ka biang ki yanga ki hikai yanga bangan san ki kentiu yanga ngalet ban job men sim hadin bangala job men sim ngong ngan seng no jong la jong kamut nga ngam nyokor ya ka jinghikai kita ki pa kan jaman sim jong aken ka Bible ka ong mene ban burom ikinong syara jong men sim fi kini ki ai ka platform fi ki hikai ya fi kumno play Bible kumno ban le no jong pi dala he fi dong ngam no kam ping linyo long ka Bible ka ong ko ki khon burom la pa ba ka keme how try Fi hapus tu ki hikai fiktin jong belai dah. Lada fi don pat hakanun ka kunhun ka bam hikai fiktin jong belai. Ka hikai fi tang kerukom. Ka hikai fi ka shortcut. Ka bam man hangta ta fi dami namar film san dah. Mot kolong ni kan ko pastor men kira pang school. Ada next school la song class 9 tang dah kali ke no hikai what is your name umnang ban jubab da ka pareng fi puli da god pareng. Tete mino namar hakata ke school pi dala pas metrik ru mentoy da liwat kam na teong ni kala ya puli he liwat kam yo namar hakapor liwat kam ki kli na pareng pimnang da Kendet pastor ba pipoi hangta namar ki babun ma ki juong me kani ka jihikai mo ka judon haki babun ma ki balang yo smo ba but kidon ba kli nang ni na po ki comment section ba ki pa ki jingkli ki ong kimde e ka jingkli la ni ki ong mo kidon bai kan thwa ki ong ba ka kham ba ban klem lok lan ban klem tengah ban ba klem balang namar ki don ngila ya sham ki babun ma kila e wan hadin ba kila yo sngoy ka ktien ki yo sngoy ka jihikai ka jingilap nang ki pastor baka don ka jingkta happy ki babun ma na pedang jong pi pila e wan ru shaka jingpen ko ngu ya ka ktien ka jong utrai ban wan haka jingpen baptis hanrei ka don pa ka jingshap tieng haki pastor ki wan haka jingpen ko ngu ktien ka jong blai hanrei ki don pa ka jingshap tieng ba kim ngut ban mi na kata ka kumapi oi pasomoy penon kam kani ber ong kena kata kenhon bat piru fi ong mala da kata kenhon ka shu ai tang ka jihikai kat kum ka jihikai jong gibril la ka constitution jongki hande umdei na ka tien ka jong belai ke ai pat ni don ka ban ong na ka ban ta jongki namar ngai ki ba pun ba na pre jong piru pe ka ni ka por piru fi ong hoat ngala pendap namar ba kat kum ha ka jing shakri jongki kim pediang mo ki don be ngikran be kata nang ni rumi jikai be kani ka jipen baptis ki sngo thu anda be kala ya he kala tip ka tinga jong oblay playa tip ya ka jing shisha jo ka jipen baptis but pipi sngo thu banoma oh oi pastor yang ala pen baptis ka por badang klung dang ren mo la ya lam nga ka jipen baptis leng ba email ani ipa hande mentah ba sngo thu ya ka tinga jong oblay mo kata ka jing kordor ban pen baptis kiwan hande fidang don be pa kata ka jing sngo shap tieng nut ban mi wat kata mdi to man mi hande ban phlaru ba ngila pendap ya kata ka hok Ngi kan na kapor ka tama. Yung na ban ya ka baklim ya ka balang abaklim yu tengah. Ka jingkeli ka long menu la ya syong kurim ka balang. Na menu la ya tho ka balang mo. Don trim kata. isi ong ko le Kada ong klim ka balang ka pastor ah kun pi klim bumo pa takin mo. Taga kata kan. Kadon ka sngi mo bala ya tho ka balang.
long kadai tangga kentien ke ba wanra haka jing long niam. Ngan shu kendian mo pasal ban kran lang halo kata. Nama kidon rupat ke bakran kidon ni term bo ong married to the church. You are married to Christ kan, not to the church. Hai tho ang tawan married to the church. Habang ngi di ka church te. Ngama ito ladi dah. Ni di balang. Ni di balang ngama ito ladi. Kaktin klim kawan bay hap dang si tengah. Cuman menta ubri beladon ke tengah. Ulit dah kawai pat kabri honta klim dah. Tengam ong tengah ni cuman menta ngidon apa potendat. Ka potendat kadai ka tengah jonga. Ngam ong tengah dah. Namar boleh si ong ka balang, jong u balang dah. Tengkamut ngang di u, kamut ka potendat kadai ka. Tengah ong ka potendat kadai ka tengah jonga. Tementa ngalit nyo shaway. Cuma mentang ngau ngaka potong dekat tengah jonga tapi sebentar itu dom ong piok gumno ong tengah. Ublek kamai nga vision ban ong kalong ka tengah. Nga day badon lang hapotenet. Kadai kata ngahi ngadi ke balang. Pi kadai hang ni bengin sungtu ba ngi klampoi ka ban ya shongkha bat ka balang. Hoi. Kani ka kentin ne kami na kawai ka kunhon menta barok kunhon ke simlang. Handrei nga tang kata ngimju kenapa potendet ngimju pun seluruh kibri ban mi balang. Handrei ngiju ong kanu ka kunhon bepidan. Lada kam hikai ya pi kat kum kani ka ktin ke jong belai. Ka hikai no ya ka dustur ya ka rukom nado ke por hinda hintai. Ka hikai ya pi ya ka puruskam tetapi haban mi kan. Bat ban leit no sya kita ya ka hei badai ban hikai ka badai. Namar balai lada pidon hang jing sya thok yo pi ong ala bet long ni kumu breu ura sipo hajar apa plal jom. Kaba ekstrem tek kum ka pisah shisha mengupat umithu bagade ka pisah thok. Uang ngadon sipo hajar ngan rong ne dukan ne lali bomja. Ong perbasi ong di pisah thok lem no pat. Cubiang badan dah ke GP. Si ong mentah pertai GP. Handa si ong hang ta ta. Along budan jiro ki don ru ki breu ki sngo la dap ta kat kum ke jing peniat jokonon konon sngo la biang ba yo poi pat ka bible ke jing bisyar kan tin jong belai pat yo ka de bu thok Kami ada yang. ta te fin siu da kai pat pidong itu idong elam jongi ong kum ta kan mau ka bible ka ong ka pop ke jong ukpa ukon umla ban ket ber ka pop jong kon ukpa umla ban ket ka pop jonga ka balang jonga ka mla ban ket ka hok jonga ka balang jonga ka mla man ke tanya haban su tho te kata ka bamut nga haban wat ya ke ba ka tho ha kani ka tin ke jong blai ki don par ki ongum ne wat kani ka tin ke jong blai ka patlong ka bajanai tengah si susun ya ki ka bamut ki kham so kraw ban ya kani ka tin blai na ki bala tho da so pongun ki ong kram don so kawai pat ka kot ka kham janai kani ka de ke ka ba yalam syaka jing bakla tadai namar kata kitu kiba Subut mental adab ya kacing penbaptis pidang hi ban syong hak barem ngim tani ban ong hare tang kawai kalong ba hapo kacing im ganjong pi bah yu utrai ro pi bah ro yai ti kunhon pi ong ne ngi utrai ngan buri ya ka kunhon ngan bapa kali no kum tanam mar bale pi ong Katai lah dia klaim. katai ngan dia klaim namar pi buri te utrai bat katai ngan dia jing cica hare jing cica pi ban ong baik. Okey, kini dia kunhon ngaladon, nalu dangret, yang ngalak kah kini, lahikai yang kini, hari bangawat pat ika cica kamlap. Handrai kamlap balong kumta. Pet ya ka Bible, kadon kini ka Bible, kini kaladon lupa tak kiki borok, wat sengap, ya no, sengap ya kini borok. Bat keli jengkeli, haka kunhon kan no pidon, ngaju ong kini kawai. Haba kidon kino hikai, cuma mentang ngadon no hikai tu. Cuma mentaki kena school jong pi late keli dah kiwai pat kino hikai sek school jong kiwai. Setelah ni. Setelah ayam. Kalau mau pelek rang. Na aingu yang boleh ket ningut ki keli yang i potenet. Tarai bobon na piling indai no hikai jong pi. Kata ngi kena ngi sya. Pimdai ki student ki jong i mo. Lada day no hikai ne nong dua itu. Ha. Ngimdai de mengi. Lada ngi ka fuan jongi li da syuan menta ka pa spang. Tak boleh kim fuan kita kino hikai la jong kan. Belai kilai bapling ong pi bapling kila don ne ka kardan gijing puli te cekli nangi pila puli ayu ngi thaj ban batai puli ayu kili kila don ka kardan puli keli kan apa bible keli kan da ong
te pastor batai yang akan ne ngono nong yalam kertangan ai ka imo te batai lem yang akan ne lada jubab ai ngo yu blai kan ti biak ban tunjuk kan fi ka balang Ephesus tenat bah ka Bible ada batai kata ka Bible kam khang le kata ka balang Ephesus haka sithi ka benung kong do na kita ki nyau teli ka balang kitab Paul nong ka baar ka ong baki dia tunjuk yet laki dia ni dia apostol ngi te la ong pastor la bun bah la thot nak mat kenta muskili pat kniat dekat Bible Buat agak balang beriaru, bo Paul yelap kita cek teh. Yelap kat kum kaktian ne, yelap kat kum kajing start la jong. nama kita berpi dah keren nam cing su tiang tu fi hendak bentar ni apa Bible oh fi tak ngiru saya lek kam ta ngisi penbik kidat mo setengah oh pergi bah why not tetapi pe sai kum ne namar balai kisu tu bangi klam yelap na Bible Klam ai pat ka tien jong klam ai ka tin tu balai ban san ban tep ban san ban tep ban long rangba haka jingai namar balai onda pi rangba Filipin ni melangi kiwai kan dia kata jisu ang pilong ka jingshai pilong ka meluk Kaban saya sok kan cik em. ngipat ngim su tu dia kata tengipat tang bakadar ni fi ngila it palat anong fi ya kan ni ka wai hoi ki babun kin mong tharai ngila it palat itiken ro Nomor bun ki Kristan, bakot yali Kristan. Kim tip teh hangno kadon hangno. Nama tong play Bible, play nang ta kim tip. Kia kulmar teh, dari bong plit keloy teh sau kerang teh. Tip kano dah no, tega mot mju play Bible. Marka Bible teng haka jingim ke jongki kalong bet kabam dan kam. Sius ngap ikam tu tip yalap na aim tip. Tadi kita ngajuong ba hayeng lajong tengi tip. Shinrai don na gamlo don na sini don na using don na kajuti don na kapatulon ga don na ternam don na namar ngitip bakan deki yang lajong am. Tali sing kiwait jenjar banwat. Taglom ju la da kan ka Bible ka deki jongi te. Tengi tip ke hang do. Tangmut ka Bible jongi ka de menlong ka Bible obong jongi kamut hap tip ke la ka chong. Ribun ang play Bible kim tip pa play. Tadi ta ki sngo long ki sngo biang bitai kata. Tara Jisu ang ngakas tu tang ni kawai. Jisu ang lada fi ine hanga ba kaktin jonga ka ine api. Pihak bani ine au try pada kaktin. Ngajong kata la ngim dan ni kaktin la ngim im na ni kaktin ngim dan ri Jisu. La ngim dan ni kaktin ngim dan Jisu. La ngim dan ni kaktin kamot ngim dan jia dai rubat u. Tadi ta kata kasngi ya ka bangi mudur ban rung benang am baru apa ducok mangim dan ukres ukres do ikutin mat ngi buslo dan ni store ba kira ni kata na mene longi nang ni am long habi de bat kata benta pla kali da piong ba kitu ada ya ka jing baptis bakim lu benas ka balang ngi jo ba ya kata na ni mo ki pasto bro ngi jo ba tel da pinang ran pla ya kata kan mento yu masih ni kara ta so mo da pinang ran ya kata kan pinang long ber sap kan mo jisuru udah keren syai bah gospel Matius lemasan do kabar pau ong bai lara ka jinglong hok jongi ka khlam tam ye kitu ki farsi ki bar sabte mungkin ong thoam ngimi oro sing ma jom blai mul da tang tar ngi pla ta kan ken le yu te mangi am sim ngi kare kata nani di peslo beta makin pla be shisha makin len ka ya ka e baki la yo le la pedang ya kata ta na bau ji suru ong kata hi moi ngi pa ngi ban dei ban pla ma handai ni pada ke bun na pren jo ngi dang shap ting ya ka ban pla dang shap ting ngi mai pa dang shap ting ngi ki mo kita ki nong penya kata ka ni penon kam ta kan tin ong ken hon biang sa isian handai ha ngi keren kata pastor la ja la slam manta ti tai khna ka don ka jing jam ha ka jing em jing tai khna berang samla ti ong ba ani ka don ka jing ngan kabang ni ong ba bla spread rumor te shapang ju itai khna ba pli te ka bamde ka ba shisha te ka khta e ka jinglong samla jong kata ka khna te iwan iyam bari ong ni psms kila ya kran khana komta shapang jonga lada kitep bat ka jing shap ting jong kata khna ka dei lada kitep ha balang le mes kin sa e kenta yanga yong mo lada kitep ya kom kata ti haba ikran halor kata apa nga keli kan ni tanga yo la ban ikran be tai khna but i itip lu sepang kata ka jing penya jong kata kan hun mo hande danga keli pat sepang ka jinglong men sim pat sepang ka jing penya kat kum ka khting ka jong utrai sepang uji su pat ki kemte bas ngosi bha ki khna yo pun bha ki long kum ta
Namar balik kum menemo na do ba sedang pastor pipilau ang bala namar la khai ngi haka yin kristan. Ngitep bah ngitep sya bangi ju late na kapor kapor. Mangi ban syakri. Hanrei how tu ngi syakri ya utrai kat kum ba u la hikai ngi ban syakri u nengi syakri kat kum ka jing hikai jing kibriu. Ni kat kum jikai la jong ru. Aku ke liang. Ngahaban ai koblei ya ki balang beper ne kunhun beper. Kala pensaindur ya ka imlang ka salang ke jongi hang ni. Kata ka dei ke jing sisa. Ha kata ka jing saindur bekumno ban kumno ban ya ha ka snong ka thau kumno de ban long. Namar kitip ya ka Bible ki wan ra ya ka to ki an ki kendon ha ka imlang ka salang. Handai ka feel no pa ka perkhat kumju hi ban penya ru ha ka bakan jaman sem. Lamba kita ki an bat ki kanun. Hari haka bakan jaman sem ngimla ban penya kumta. Haka stage kinong episodes upol udah keren syai ko ang laai yakini ki jing ai haka balang yakiti ki santli shwa ukren hang tu mar kata ke de ke bastang nu apostol bakut hanoi kai. Yaki laai kenang ya ka ban pensan ya ka met ukris. Ban penpoi ya kata ka balang saka jing long ramba. Kelam ong yaki bapinon ra yaki syaki an hande ban penrora yaki saka jing long ramba. Fi kata kad hagoi ke liang ngalak ban ong fi kumni kum bakalong menta. Kadai ka jing saindur ngalak ban jing ki kenhun ki baper ya ka imlang ka salang. Kata kadai ka jing sisa. Handre hakau kenjaman sem padam kamut le kumju. Pi haka imlang ka salang pila ban kentai. Ngakan mau ya kani ka benta porba kanandon benta hakata ka kamsnong. Ngakan mau don iwe I rangba nama ide ba syakri utrai I ong lang ngakum ni. Yang ngapat dei pastor to por yang badu kabyang mentang ikit ka nong ong kajing per kalau kumne ngi belatip bahai utrai. Ngi lap ru tengong ka ei kajing per. Ong utrai ong do batap siliang ta syak siliang. Hari hakan ni kam babat mangi pada dalam batap ciliang tu tek kum sempat dia tu. Tu yang teng ke bah. Ke tengku. Kata hari ke jing per. Hoi ke saindur kadai banyo mo nama haka kam snong kam thau ne kanono ka imlang ka salang mo kabinet namar kabinet baik. Hari haka jihikai pan juk trai ong adon batap sa ciliang. Kata hari ke jing per. Bat kani pat kelale kujuk pat habakwan haka kunhun. Hakunhun ru ki om ne. Tu le pop kentaj baik. Tu belak kumta umla tapi namar haka kunhun lek ong liwat di bopop wat itu lang berat balajano dei ban segi yeng ti lang berat baban jeseng baik man ka sngina kitu lek la klan bo yaki haka sam hikai yaki wat gitu ki balajak kan phone yaki hey ki don wat lek pat onda ba alik kala bomut kiwe saliwat ma pi wat julek yang tu mo jadi ban ong te kumta pi hap liwat ta kata hanre kala baklano kunhun ka baklano adau ga dei belai Hakata hau haka imlang salang kabyang ta kata. Hari haba poi pat saka kunhun jaka jing syakriam. Pihak ban suntu pihak ban it yakitu ngalak ban ofiki lang berot ki bapang ki basitom pihak ai dot pihak blit pet ye. Kini ki lang berot ki baklan pat pibu yaki hakasam bat pidang ai bam baki dang ye klan. Hari yakini pilai wat. Ki bun pak ki kunhun ki baklano angtaken. Dei nama kata hakoi ki liang ngai ro sisa. Ki imlang ka salang ka bet kalong hok kalong ayu namar. Katni nama lara kamdei ke church am ke basaindor pi puli hi am ke church ka play ka kadon ke benda ka bakrau ban saindor ke mlang salang jungi ha ri khasi jain tiagaro kadon ke saindor ke bakrau ha hari ha poi pat saka jing saindor bakan jaman sempat bobon ngi feel no namar bale ngele lang ni kaju kata ka dei ke bakla namar ngim juat di batlot bat kani di kike ke jing ma tapi namar kamdei ban penting ji sa maki de ban job no yaki baka bible ko pi job no thiau yaki da ka jing ye ngimla ban peni nga ong fi nga sngo bai ka kunhun jong utrai barok ki badon lala ka jong ki kerteng ngi fel no ka we ngimla ban peni ya ka jing e sha ki tu ki brio ki balajano fit ki brio mentam ngapai ngai snai si sha ada ki kren ku ki pastor ki duna ba ka jing habang dei kren bano ro mundan ba ye nga ki yo bor jing dum ki ngop ka drok ngop ka kiat haga kerta ka bakhat sa khasan snam yo samlang ak kliang bele yu ke yu pelong ngasuthu ka badang ye keren namar bam yo jing e na yeng wat no jing e no brio kata tapi namar kini ki e baro am ngasngo
kum kamet jong ukris ngide ban pen I yaki dah ka jing ye sha utrai ke utrai u ye kinyo ka tu ka jing ye tapi lara ki wan sha ka jing shakri ki sngono ya ka rejection kim satana tapi teng ki bru ki dom balai sepok potnat ki wan baik do kana samla bobon rang ba balai wan ki balai ki wan kita bah jongi li bawan ngi ongi red card sudah kada boleh mentan pini jing ye ta pini jing ye kan ye yaki wat kedau ya ka jing duna la tip lupa ta kedau jing duna maki hari hikai yaki kumno ban job ya ka jing duna kan phim hikai la dia hang ta kan kendo jing ya ba ngasngo menta ya ka imlang salang ni la le ba kan no tam menta bangin job ikini te yaki jong la jong ta ngi su thu ba ngi hap ban job yaki but I ba ngi le kat bala om da ba ngaingu Ublay, kumi pastor ai kaneka kasap. Dia ka banchna film, so ai nuksa. Fi mentang saya sulong, ngai ibon nong yalap. Ai ngu Ublay nong yalap. Hana ngai senai ru nong yalap. Ada keren ke jing sisa. Haki 90 2000 up to 2010 katrekam ma kaneka yalap surok. Kibri ku sngap. Mentang ngapai nong yalap ulah terkorendang we rumah mana. Mentang kam marbalai, babon kipe jaga visual. Ke iber kinio I. Pi job mesti pi hap su tu ta. Pi jisu u ong an pelong fi nong tong bre mut pi hap don ka to ka jingmut kum nong tong dokha. Ki nong tong dokha kitep. Li tong du atane, do we ne, li tong kum ta ter ter kitep shanana ki tep ta. Tong nar na kum ta kitep akiron kidon lala ka jong. Shisha ngong fi kitu ki jingela man shwa ambas ba. Mentang apa yang lisenai. Lamar balai mentang ki bre kum dai ki pek de kini. Tadi kata aingu pa pastor sai kini ka film ram. Mo mentah tayo an pini se clear kat sau kat san belai li pini kadau kadai baki bril kin sham ya ujisu mentah ka perthai kata ta nadu ki khon na people nak kai pentit ke jing nak kai barok ka perthai bat bu mobile ajan pe ki jet iu jet mobile ki kwa pet tapi haban job ki dah ka jing pet kan pi haban song thu ta mentah ki bril long kum no baik, minta wat kejikran kum ni ro ngam try kan hajar ki bani pait. Mo. Ada ki beri ki kuat ketu. Tengi hab ban sung thuk ban wan ra ya kata. Even minta ka music ngila ban job men sem. Handai dai baro. Fi hab dan. Fi hab ban long kum balong pastor. Up to date nang ta creative fi hab ban sung thuk ta namar balai. Hab dan kata ka jingmut dah bangin job ya gitu ki bala jano. Kita bala jano jeseng uman ong ya lepis nama. Lebih film, persi buy tiket, aspat tegak lah job you. Kidon pastor manhakan ni mo kat dang peni ni ka film ram. Ki babun ha ki ong ki wan bani thu mo ki ai testimony ru ki ong ba kumno ba idon ti ikpa ha ta yeng bamju tre ban le cha jing shakri handai khot kumno ya where yong ya pa ni pe film. Itari kloi be ban pe film ente ban pe film ayu. Handai ha ba I wan bat pe ka ni ka film ram I pentit tiket ru nam tai tai pa. Bat ha ba ndala mi pat na kata ka nang tu nak bapet ka ni ka film ram kadon ka jing kata hai. Bat kum ta kadon ka encounter mo. Dia kata hero pastor peni be realistic tem. Ni be peni te. Kalong entah era. Ba ulok udon kalau bi hadu kata-kata ba kum ta ulok ulek pe parti. Kata te peni lang ba ka perthai kalong kum no na. Tentang ki kwa ba ka film malong kenjaman sim kalong bejar. Ya, happen ni tu kalong kum no ka real life. But barok kila maksud tu, this is the real life ni em kum ni. Gila men relate mah. Ya ke ka bajia tapi menta kadang dak kum ta ta. Kidon skiwei pat ki kena samlam tang ngi kila astang menon kum ta. Dai dah. Ha kita ki bentagen lai. Namar balik kani ke por. Hoi ngong fi kemen ni kinong yalap. Hari menta ngong fi ngi habandan kum ta ta. Fi ka kenhon em ka di ban pet dak kum ta kan. Ka kenhon em ki nong tong. Ki nong tong. Tep pinang bentong tu babon menwan. Kata tak ada ke sisa. Lada pinang bentong de. Pi ong ala hun beteng ini te kibah ngong ni pi. Kibah bet ki nong tong kilitong na kiwa. Om na kapung. Kido si om belai wan tong na kapung. Belai ba kwai na kapung mo. Ha kali yo ban jubab dia kata belai kwai na pung. Mentang ngan batai. Kidan makli. To ngan batai pi kitu ki om belai pi kwai na kapung. Kabamut ka kenun tung pi di kapung. Kata ada kecing pi perdi dah. Bangara dak kapung le. Gitu. Kidok kapung kim cuki.
Kiri kitu kidok kha balalai napung kila syawa kirung kan. Ni tinggi abjar sawa. Ngim tong napung. Ngi khamwan hakanono ka balang kemut. Kawai pungkum dengan batai fi kerja. Mo. Ba kadon hakata ka jeseng ngi khot ban kren tai pastor. Ngadang suklat tai pastor rombak jonga. Te kadai wangan haban simti tengah khot tai pastor ban kren. Iwan kren. Bat pite mentak si iwan kren hakata ka simblai. Lasam tayo simblai ngai ila ja new perang mut ki bangai. Tengah syekh alik kali jeseng tu. Batip ili ong kum non. Pi yang tu juli jeseng kum tam ngakot imanga te melwan yalak po jeseng. Nang ni irano bus tu ya. Munga katung ai khoi pung. Katung ai khoi pung. Khot ya pi benwan hang jeseng. Pi ngi khoi pung ra. Ngi khalm le kan ka balang beli khoi ta. Ki don ro ki pastor ki bawan hang niru dan mang ni kira nang niru. Ni ai ngo blai kita pastor ro. Mulai dai. Ngim so ai namar balai ngitip ya kan ko wai pat. Bau trai ukhot yang ni bantong beriu. Day nam tala dia. Jadi betong ladi empang vi. Jadi bisnes em dom pila ya dom berbabun ngun. Dan bejing tu. Badai kenjaman siam tak anggu iblai kat dang roy. Ni si ong kum ni. Ngili bepli berit ki jaka. Taki ai jaka lang ki wei mo. Kita tu jaka bepli suki tu teng nap syu. Anggu iblai. Ni anggu iblai bat I know you blay ya kene ke bentar but I know kitu ki benang lang kejuk ke vision ken mau bai blay khot yang ni ya ka ben job men sim ta ka jinge ngim pram yang no konon hari barok ki konon ngi ong ya barok pet ya ka tin jong blay ya kat kum ka tin jong blay namar jisu aja nuan hakmat ki brio te ka biang da pin a jing khen ayu hakmat jong blay pidaka ai pin keren hakmat jong blay da blay ke lima pastorak na konon bi ong pi Ban sisa kabang kat mai nai kren strat kar ginang kat badan kren jo pastor strat banya sngap nak ketian ke jong blai. Tra bang apai sepat sine ketian ke jong blai strat jisu. Abu kren ni ya gini kisenran ki jong o. Maka dan kata ka por hai bakis dan kini ki we ki belap bat ki babek suat ha kertai ke jong jisu. Kisenran kim sutanat ya kata merkilit menyutu show jisu. Baru jisu do kren ni kata gospel ke jong Lukas long khandai do kat sau khandai ong. Uyones tu la yutu baru ong ko kenran ngilai I yuwe ubabe no ikiksut ha kerteng ke jong me. Tingna adong iu na ya bot lambat ngi. Andre jisu ong hu wat adong syo na bauta ubamile persya ingi ulong hakaliang ke jongi. Bakari kata ka jing shisha. Habang ikran ni ketin ke jong blai ke di ben lomit ke bashisha. Bat ngimele badno badno. Ngikran me ke eba Jesus Christ uhikai. Bat ang ni Jisu dapat ikan ikan duksa nam tayin kisenran kiso bishni bagi dan kini kiwi pat ki babek so ha keteng ke jong Jisu. Andre Jisu pat wa dawin ki wang wan khang ya kata. Tra habang ipai sha ketin ke jong blai kani ka ibu Jisu ukwa nangi we pi we. Ba ka bijingem ke jongi ka lombe bengin pla ya ka kerteng ke jong troai. Bawa kibril kin yo mat ya kata ka jing penem ha ka kerteng ke jong Jesus Christ. Mangimele badno. Hawa bagi pas ni ketika jong blai ka bumat ngikran bet ya ka dia ka jing shisha. Day bangi kentho ya no day bangi penmong ya no rengi wan ra bet na ka dia ketien ka jong blai. Ba la da ki somong ka bumat kim su tho ya ketien ka jong blai. Agak besar kata ngiri ya ki balang borong ngi idlut ngilong steli bat ki tang ka wegen long tangi am ngi pa bet ban nang khamjana shu te ki breu te ki wan syagani ke Jakarta long aingo te bakiru kila hikai kat tu kat ni mo imde bengi long persya aki ban ong ki bamler ndai ki wan shani pat long ta ke ngiyo manang panjana shu kan ya ka met ke jong trai mo te fin da pet ba ai ka factory kam judan ka ke machine la kan ni we pun tu so ni ka we lem tu kan ni we pun wandur kum tu tingi don ha ka ju hi ka factory tambah sti kata ka proses ka bakhat duduk ka di poternat kan kali kata ban pemi pat gitu kau final product kan Mar stu igani pastor mar bleng yim ya le kai ka ketien ka jong blai. Kata dia ka jing shisha. Abang ikran bet ya ke bo Jesus Christ wong. Trau men ne babon fi kali kata ka jing kali bawa bon ki brilong ki kiladep ya kom jaga jing baptis. Henry kinak stuna pat bandon ha kata ka kun hon ka barem. Lada keren baru jisuli wang mai syekdar. Wang fi 48 ba ke dengan fina jonga ban bo dinga ba belane de pimbet balong senran jonga. Kamong kata baru jisu keren syabe kata. Tika bomat kita kim 4 not watang ban lan ni le kim 4 not. Dikin kumno kin bot yu jisu. Ki kham shap ting ki brio. Kam syap ting ki brio ban yu blai.
Tara abang apa sini ke ketian ke jong belai habu jisu ong le ke bumun ini men le be ke jing shisha. Tahu nam sumong. Na bagi hang ni ru ngi kren be ya ke jing shisha fi wan pastor fi wan no ngin kren be ya ke jing shisha nginam la ban len ya kata. Tara belai mar ngi ru ile ya kata. Ngim la ban re ngim dei man so le ran ya ke ke bau kris ula le na ka beta ke jing ke jungi. Tadau habu jis kris ru ukren ya ke jing shisha tingi ru ikren be ya kata. Tara bi phai ke ketian ke jong belai abang apa ya kan ka benta ka bau jis kris ukren ya kan ki parsi. Ujis kris habu ukren berki udah kren be dan bet iki belai ui kata ka jinglong arsap te ha ka jim ke jongki ui baki wan rap man daka niam ke rukom ke jongki ha ka lor jong ka ktien ke jong belai hei ba ujisu bu ui kata am kemut open bet te ya ka jim ke jongki la ka dei ha kata ka jing ai is nei la ka dei ha ka jing duai ne la ka dei ha ka jing sha jing yet hamman la ka benta ujisu wan rap pi ki ba arsap balai makin le iki om na benta ka buram go jong blai henrai ban yo ka jiro ka jong ki brio taman peni ki brio but kata kam dei idona kani ka jaka om man pen subha ki brio henrai man pen subha yo blai kyap su tho ya kata tadaw am ki bachelor am ditang kita ki banut ban ba ya ding pana bar ki ba long shisha be baru try tra bo Jesus Christ Ukraine yakini am udah peni yakini ki pat ba berkum juru ya kita ki senran ki jong ki basngap ya kani ki jingkai ki jong kam tame ya ba ni puli kendiat untuk apa wanra spang kata ka jing sha jing yen ujisu kat kum ka ktien ka jong blai ka debet kat kum ka an ka jong blai bul ai ho Moses ka jing sha jing et ka debet tang si sen si snem bar kataro ka dei ha ka por jong ka sngi jong ka jing penisok hei burong bal indo urung sya jaka bekentang jong kentang tam baru senret ila kata ka senam ka jong long brot ha kata ka senduk jong ka jutang hei bu ka don ka jing map ya ka pop ka jong bari ki Israel hiru bar ko kata ke ibu blai Ukraine but nrei pat aka por bar wan pat ki parasi ki unra sakanyam ko kom ka jong ki halo jong ka ktien ka jong blai hei baki ong ni sha jing yet arsien ha ki shiteo kamdan kata ktien ka jong blai ka bomot ki wanra ya ka an ka rukom ka jong ki balai bakin pin ki brio baki long ki brio ki baru blai rekim kim dei kata ka jinglong ka jongki ka dei bakin kwa ya kata ka jingro hei baktien ka jong blai ka khamong baki dei ban sha jing arsen stio ka ktien jong blai bak ong si sen si snem hanrei pat abangi kren pat bakata ka dei na kamon lai loi ka jong brio tarau Jesus Christ open bed yaki hang tu berkumjuru wanra ya kata ka jingkai yaki senran ki jong berkumjuru ya kita ki beri ki basngap ya ka jingkai ka jong jisu tra bang irung i phai sne ktien ka jong bleng hap kren me jane beling in le rai men kan ki jingsha na ki beri ki mong te wan mong ngi mong jisu kan tra bobon sen ki beri ru ki mi no jisu belai na mo jisu kren ka jingsha kimla ban siap ka e plat iki tra bobon ki beri ru ka tra ban ro ki hima ka jong bleng kam di ka besok beliau Jesus Christ wan ra ka ktien ka ju hadu kata beliau ong ubaba ka ding phana ubal bamla banle le bambut ya din junga umbet melong senan junga maru Jesus am kwa ki senan ki belam ler kwa ki nyot tadi kita kan pastor mo ka babel ka ong kita nilda ngim longum ki khna ngim la ban rong ski ma ka jong blai tadi tala ngi so start ngi so tip klem da tip so start klem da start so standard klem da standard tadaw ngi kwa belong standard ngi haban yak standard ki jong try tadi inta ba pe ka bible bun gitu ki bas no start ki bas no tip ki bas no niam ki bas no la gitu baro ki do no ki bas no ruspa baro ki do ya ga jing penem bat ki babun hi ki borong hi ma ga jong blai ki ki baduk ki barang li tadaw jisong sup ki baduk ndai gong duk ha kata ka bakin jado lagi duk ka bakin jaman sim badai inta maki ki yo ya ga jing penem tadi kita ladangim snow omong tip ngakwa ban tip nam ladangim don kita kejak jinglong am la biang la tip lot kam tip pat te kata ka bu ibri ka jing ma mo te kata da fi long kum ta mo ni da jing it ni khot ya fi ro ni ka por ka menta lada pishu snow kum bat tip dan reklam tip kada fi ban tang no ban tip sisai ka tin ki jong blai ban bot ya ka ktien ka jong blai mar jisu ong kita ki lang brot jong ki snap ka ktien jong bat nga itu ya ki baki bot ya nga badeng tau ong ai ki ka jing imam jukut baki na me jot shu lano ru bom dan we balam kini kan tat ikina ka kti ki jong ru pa kraul ai ya ki ka kti ki jong
bom dan belam kini kentet yaki nak keti ke jong kupa Leshi bun pastor. Asma kala long shaka jingkerku haka bakut shawi pastor in kerku ni we badi pi baro haka ni gapor kena bau try dan yang penslur shu ipin ay mensim. Om jonga jing shapting handai jonga jing slur. Da shisha pin long ki ba slur ban plang shapang kita ki kam ki jong ublay. Bat ke ba u la le haka jim ke jong pi. Kumbaga ni nong Samaria haba kala shami u try da shisha kala long ke bla slur ban let bat kam perkat syu kaba kumno ka kala long handai ka leit ban pla be daga jing slur shapang ka jinga kenduk ka jong ka bat u ni utrai u Messiah bat u jisru hikai ka tahi ngi we pi we beginum long kita ki ba shakri yo blay kat kum ka jing penya le kat kum ka rukom jing bereu handai ban shakri yo utrai kat kum ka jing kwa ka jong u ba u jisu am hayanes nong ka ba sa ru khat ka ba al pulai u ang handai ka por ka ja bat ka long mantaken haba ki nong yamani blay ki ba shisha ki yamani ya ukpa ha ka mensim bat ha ka ba shisha na ba ukparu uat ya kiba kum kita ban yamani ya u angai utrai da shisha pon long epi kita kinong mani ki shisha ki jong utrai hakane ga por nga IT pa chi pastor fair inde ban duai ban kerku ni lang iwe pi we bari pi baro iwe pi we bo try shisha ya pon long epi kita ki beri ki ba shlor ki ban long kita ki nong plaki jong u bat wanum klat ru ni kendo biang epi shibel haka por kat we beji ha maulai nong por haka jing shakri wan ya ka ban shakri utrai rengkat lambat ni bala da phim la ban poi chamolai pila ban poi pat sha nong thumai nong krem ha potnet ngidan ha kapor san beji wan ha ka healing service pin yo ma de ka jing kar ku kamba ki jing pen khia ka jing pen thamai ka jing ta ka jong utrai ka jong men sem ko jong utrai ai ti ji pas ha ka kapor ban duai Ingin duai ni kapor menta. Tra Jisu ni angu yeme ya ka kapor ka bokodor ya ka bangila ni song gintra ki jak ke jome ni o gintra Jisu ni kran gintra ka ting ke jome bacha gintra Jisu ya ka jing Insyai ke jombe kentra bat syai ke tra Jisu ya ke jing start kentra me ai padang jingi lang baru kentra bangai skam ki khud bepet ne ke po menta ki omat jingker khu ki yo kentra ke jing tip kentra Jisu bat kam tam e kentra kum ke balang ke jombe kentra angin snu thu kentra Jisu ngilong kata ke met kentra Jisu ya kata kentra mela ai kentra ngin trei kentra nam ta jombe kentra Jisu ngai skam kentra Jisu ngimlong tang kinong sngo patra ngilong kinong le kentra ha ke bengila sngo kentra tu am ngi ya chaprang kentra pendap atra Jisu ya kata ke hukum ke jome bat ya ka mon ke jome kentra ngit skem kentra kene khtir ka ngi kren ka pom ta kan shong bat kan dap kerhai ha ki khur ke jome kentra Jisu men negar khu ki wei pi ki pet ne ka pom ta bat sa kentra Jisu kina mi ala gasngi ka bor ke jome ka besle ke jome bat ka boram ke jome kentra ter khu kentra Jisu apa dengan jongki le se ke dan apa dengan jistom pen khia kentra ngi pha ka khtin pen khia ka met jongki le se kentra ke dan apa dengan jing e jinjar kentra pelat ki bokum gitar kum jo tra Jisu ngi de pembenar ke pom ta bat ka jing sisa kentra ka bengila pedang kentra kata ka jing sisa ka pelat lot kentra Jisu ngi ya ke boram bat ka jingu shame ha ka teng Jesus doang ai ngoro amen bat amen tran ker khu pi kum jo ki pentep yang saisien banyak ka form jong ka kasi Bible school ngila pelat bentah te sawan siem nang na po office jong ka potnet hi anu si bar adu ski sajan kum jo ka healing festival nginum slam show banyak kendo biang Hamadan polo tadi mata kadang kita kenal biang kat prak kena arpo jom benar September kisi kendo pi hari sikli berangwan kum jo sikli belak pentip da imes semana you try amen Yero try ingo ublai sin we yo em yang gani ke tau yo pentip chepi wadau penyoy ga gani ke film karam ka jing im jungi ka suka kamen ba dap tang ki jing song ha sudah dan wa ien dan wa susu ien ti tang bangga mama asu ya kata Pila benar tetian nga hindi ke jing ke jongai pi kanam kala bat kanam dan ke ikiru ka bala bat penyaklan ya pi da ke jing jonga kam wada tip pi mo ni ki perlok yong pi wada sngau pi ka ni ke film wada penyoy ha juai ha shlong de kam te wan yo penyo wan ni che kleriat ha ga khat so wa ga khat santarik ubnai agus ke te man go ga sngi tho deng wa ga sngi set jan ha po community hall ha kleriat west te por umangi khat vi viji stem chi viji sten isngi so je jan met wan ru chi pawa
ijan met kam te khut sngau bhai phi yo poi pi chini thau u him pi ki ticket le nagani hi ga thau hapo Cleariat West hapo community hall kam te khut sngau bhai phi u poi pi pai pi ka ni film yo pi chi bon gi te ga jing kur khu lamba ga ni film ka be to wa ga jing im ga yong nga yong phi i le ha pai ga ni ga film sikhiat man go ga jing kur khu te kam te ngai ko hawa wan pi pai ga ni ga film yo man go ga jing kur khu i phi le khublei chi bon